Kajing puli na kita baar kisim kalenong kabasan kadakot katsaw do bakat nyiw. Ha kito kisngi unaman unong Syria ulalay hiar bola pengam yaladi. Henyo sien ha ka Jordan. Katkum kaktin u Elisha ubriu jong ublay. Wadia kasni do jong ula penlong biang. Kum kasni do jong kunlung. Batla pen khoj par ya u na kajing pang yang tholi jong u. Tiêu lai lệch phai sâu briu trong ublay ma u bat ka kan hon trong ubaro ula poi bat ula yeng khmat trong u bat ula ong menta ngate ba om dan blay ha kaparthai baro lai tang ha Israel kum ta to padiang e kane ka jing ai burom naw shakri jong phi u Elisha ula jubam kum bau trai em uta yaw ba nga sakhi ngan om shim ai unaman ulapan bori u banshim Henry tre satya kum tau naman ulaong lada phim tre nga karpat epi sha se baen ai hau shakri jong phi kat ar ket kada ka khendo naba nadu menta u shakri jong phi onam tarwa jing ai ngu thang ne jingknya hau no blay Henry tang hau trai kaktin jong utrai kajing puli na kasiti baar u Paulus bakhot sha u Timotheus kalenong ka baar kadukhat ka bapra adu bakhat lai ko ba ye tokat ma bau Jesus Christ balami pat na kibayam ulahir pateng naw David kumbalay alap ha ka gospel jonga ka gospel ya ka bang sya syutom bat sya khum kanjeri kum udakan Henry kaktin ublay kam sya khum kanjeri namar kata nga sya ay kani baro na kabanta kito kibalajit bamakiro kindobyo ya kajing penem hau Christ Jesus kabalong lem bat kaburam bom jukun kajing ong kalong kabat tikna lada ngilayap lang bat u ngen ya im lang bat u lada ngiay sya ngen ya sinsyar lang ru bat u lada ngilen ya u mauru unlen yangi lada ngem yai ne uti u yai ne kumju namar umla banlen ya ladi kaktin jong utrai kajing puli na gospel bakhot katkum ulukas kalenong ka bakhat nyew gadakhat ka bakhat wei hadu bakhat kandai kadba udang lech Jerusalem u Jisu laya langba ka Samaria bat ka Galilea bat kadba udang rong ha ka wei kanong ren lawan kandu ya u da shipau ngut kibasahan yang lengkut kibala yang kampaji pat kibala pertajam kia ong ko Jisu kenran to isn ayengi habaule i yaki ula ong haki khilet pat pen i ladi haki lengdo bat kat ba kidang lek lapan ko yaki tewai naki habaule i balapan ko yu ulawan pai udayaro yu blay dakasur kabajam bolwadam hagajat u Jisu u aingu ya u uta briu ulalong unong Samaria teu Jisu laong hato em syam lapan ko chipeu ngut te haegi khandai ngut pan hato syam don wei ubanwan phai bat ai burom yau blai lai tang uniu mandir bat ulaong ha u yeng jot bat khileng ka jinget jong phi kalapan ko ye phi ka gospel jong utrai